Kasinong umblay kakentu gitu balik ka sa kajingking kongken doi bakin pentip shua ni pan jingbit na kasinong knang banlait na kanogono kajingjia bak sausi usoda ka umblay habakran haka video halokani ulaong bakasinong ka maham gitu bawan kai bakin om yaj bun haka jingking doi kongken nama baka rimha haka bakasinong ru kamdon bisa ban malamot bat unong mi khmat ru umla ban penyok jingrap na kasoka usoda ka umblay wa maham ban kenti ban rengko syapung nak jingking syapung nama bakalong ke bajrong ke ba asis pa arpo put bat ki twai ru ki bajleu ha bat kawa kalong ke ba khoru khoram nama bayok jia kumno kumjo do sketri ka umbla ong baka sinong ka saukhia haba ki yo i ya ki bawan jingok kai ki ba kenti na jrong jingking kong khen sya twai ke bajrong ka ba ban bu jingma wa ong ba hadin ba yo i ka jingle thomo ki bawan kai ka ba ban bu jingma wala kila bandan ki sernot baki tebit akan ka kam hanrei na kaling kesinong ka bu ya ki kendon kenang baki bawan kai ken yo i bat bu tenti wala kentu ya ki bawan kai bakin pentip ne pan jing bitwa na kesinong bakin wan sekte ki jaka kenang ban omwan ra ya kanu ka jingma di akan kapo na kaliang jing jumi kinong yalam nong di pada pas nong blay lo ka video ko yo i hadi ni kising juga adam bagi awan kai akan ni ka jing ko kan nyula na kaliang jing nong kan lawan ban pai ban jingo ma ka jing kalang ke belah rempah ba i ma du kata apa ini buat kami ka jungwan nakal yang jadi turis fair akan ka jaka ka jungi jadi gitu ba limsya ba kinya yai bun beri akan ka jiking nama ka jiking kalau sebelah rempalan mak ba bun hau kisnam akan bedai buat kami ka jisna nestai kami ka jiking nak kalian jungi kumpas nong ngay chung kia nó có thì lại từ khi cũng đâu bằng phân thai bằng nhiều bằng phân khép bằng lại thì cái này cái kia ngày đây mà chỉ bao thì bao lo cũng chỉ nông bị khmat rồi cũng chỉ nó lạ hai lúc khi cái gì cũng bằng ta bằng phân nhiều ya kata cái gì rap bằng phân thai cái này cái kia thì là cái này chung đi cũng cái nông Ilong kasnong ka bang yimdan kanu ka jimi yimla ban panthai ka ni kieng tegin basse yin hap su khanglat ya ki pai ba ki bawan ka ni ka jaka makin dai makin ya ya bun beriu ka ni ka kieng aba kuan ki rai ka ni ka jaka man ka wai ru ka berai bat ka ji ko hasil ki swai ki bajiliu na kalian jimi kasnong ngim ham jor ya kino ki bawan Barangka hakili jiwa jungi mal kini kilong kijaka berjeli bang bat kijaka lo siba la ima kata kajing jirong kajing jeli nang ni lagi kieng hadu siapa nakali jungi yang lipat pang makino kiba panyalam hakili kijaka kindai ba kunsual wan yalam direct hakili kijaka kajingi jidon kam pada pentip lanai ban yo jingbit nak ban yo umlai ma nang bang kasnong ku kala ba nyalam hi na lag jong kasnong ban pentip wane ban kedeu ya kijaka ku singai agale kijaka agale jong ada pasnong umlai apa ada bat kini kijaka jinakan ya dani kijikmu ba sen minsa Pentrekam mat ni fasli ya kini kita kaji kai ha kane kaji ka man maka juga apa yang kentu ya kino ke bawa wa banwan nang ni semat ban juga kai ya kini kita ka yo ha makin dia pentip lane kin panding bet la kino yang kinong wala sekali kinong lenanga wa hatman juga ada kinong lane ya dan hi Naki estem membar di bangya dan hi ya kajiga sutu jengmut hanya senang nak makin pengyai baik kai esti ya kinong wan kai ha kami ke jaka ngitip ya ke bakinong jengok kai tiwan nak kapor sakapor nakalang jengaru banse ya ke bansin ya kani kalat
buat ia kani kabu buatlah nakaliang jongi kum kinong ilam senong di klem lakot ia kita ki youtuber ia kebanwan badiadan bentar lembat ngi andai nakaliang jongi dah kejing songkia abang yoi ia ki nongwan cungok kai hakani ka kongkan kabang itip buat kaba yoi và kini ki nongwan cungok kai ki balong ki turis ki bawan na ki wei ki jaka ki senong namal ba kasinong kayo ia ke jingjok jong kani ke jingking kabadon hang ni namal ba katkum ke jing yo ke jonga bah kini ki sngi khendiat sngi yo nadu ki kenthai ki senrang ki wan hang ni ia kaban wan pej ia ki jaka jok kai hakani kum khen ka jongi te kumta namal bang yo ia ka jing le thulmur jong kinong wan jong kai hakani ka jaka ka jongi khamtam hakani ka jingking kong khen ka bang yong namal ngi yo ya ki status ngi yo ba kirang ko ki jom nang ni na jong chathi chatwei la banong chathi chapung ka ba ka jing jong jong ka la kumba chispa al khausan phit la ne chispa al khau phit ai te ka balong ka jingma ya kinong wan jok kai ban chiele thulmur hakini ki jaka ban jom kani ka jing jong chadu chithi hoi ni suthu le se na kaliang jongti kidon kanu ka experience bani kidon kinu ki serket kiba ki gila dep ban pendep ila ki jong ki cingpule ki jongki ya hakaba ede lembat ya kaban jom na jrong chapo hamtam ban jingi chapo ka thwe te namal kata ngi suthu bakum kasinong ila simkhia ban ila buuru ya ki kendon haswa bakinwan bandrung hakane ka spot nadu terter ngilabu nadu mot umblai kabadon sate shalum hakaba ngidang sedang ru ya kesurok ban ti nakapo na usnem cha usnem tingi yo ipat ba ka jingwan jengki yo le se ki kampule ya ki notice board dan ki signboard ki bang abu da kasnong ki bang ngila ai ki kendon ya ka bang labu ki notice board ki jengi yo le se ki kamla pule ndai nga kepat ya ki aswa bakindrung ko kisnong bakin pule ya ka notice board nang ba kin yo ya ki kendon ba kasnong kalabu nang ba kinaman wara jing ya kasnong ki barok kawai namal ladang yoi bakile kumne abang ila bu ya ki kendon kalong ka ka ba susi apdeng jungi kinong snong bat khamtam yangi kinong lam snong namal habang ila bu ya ki kendon na kerpat baki nong wan jungkan kin sngoba ban pe bat kule ki knang ba kanamura kanu ka jingma hakani ka jaka jungok kai ka jungi hamtam yo ru ba hakine ki sngi hakabangalayo ya ki status na jom nang ni ngalayo pat ban phun yo wei u nong jok kai balawan hang ni hakong khan tina kata kadau abang yo kumta ngalafun ya bat hadin mengalafun ngaong manu balayalam syakani ka jaka jok kai ka jungi nakaliang ka jongti iong bangiwan naka sinong mohu ialam naka sinong mohu tena kata kadau nakaliang kadau ba sinong jongi misngau banong ba haba kiwan hakani ka jaka jongi naki parlok samla tiba dei naka sinong mohu nakerpat yaki haswa bakinwan bandrung hakani ka jaka hakani ka spot ka jongi kidai ya kaban kontak ya ki Hetman sekretari lani ya ki eksekutif mba kumbalabu ha kan notice board nang ba kan umdon kanu
ke basnusi abang Iwan hakini ke Jaka. Nama ladang ile krem ke jingtip jong ke senong. Da kibar ngila benong bagi dai ki bar ilaka. Kendai su di banapok ke senong ke jongi. Nama ya kini ke Jaka hang ni. Ngila bu kenang ya kaban iyo jing mentoy ngila bandong ba kumno bangin perumut lani ban kentiu ya ka ekonomi ke jongi lengba ka jingdon kun ki khun samla ki ba keldu kam keldu jam hapo kisnong ki thau ki jongi tengah kerpat ya ki perlok sama ki ba namongpu lani na kinu kisnong ba kin sngoba ba kin kontak lani kin phone ya kinong yalam senong lani ya ki nang yalam kum ki kai kiba kasinong ru kampat la banbu handrai ngisngok thu pat ba nakasinong jongi kidon kiba itu I pelok kumni kumtai ya kaba kinwan ban ya kaba kinwan lang ba jongki aba ki pun bat pentip haki kiru yalam bat kini kinong yalam kiba nakasinong ru ki pentip sakasinong